Blei fi baro ki parlok ke bujus ngotenat ban sngap ya ka jinslok Ktien Blei man laga sngi na Good News TV mana kalian ke Good News TV nyai ku Blei fi baro aga kyrteng ke batyang tam ka jong tribe nong penem jong U Jisu Khrist kalalong shisha ka sngi ka babha ngila yo ya ka miet ka belalen bat kani ka sngi kalalong ra ka jingkir ku jong tribe bat na ka benta kani ka sngi ka benta ya ka bengin slok lang na ka Ktien ka jong Blei ka longkat kum na ka gospel Lucas ka lenong ka ba pra ka khot ka ba sau lai do ka ba sau pu sau ka ba yathu sha phang ka Kynthei ka ba pang Vietnam nga kwa ban bu na ka jingkli ka ni ka por Kumno ka la Iohkhiah Kumno ka la Iohkhiah ka ni ka long ka jithu la ni ka jingja ka ba ngi juo snow na ka por ki nong kren ka ju kren bala juo ban penshai yang apa je pi re ka ba kum ka ni ka por nga kwa yang apa ngin jingpuson kendiat ha ka nu ko kom ka ni ka Kynthei ka la Iohmat e ka jingpen kya ngan puli na ka ni ka Ktien ka briuru ka badon ka jingpang Vietnam la khat arsnam ka bala la apan lut ru ha ki nong pen kya ya la ka jingyo baro henry kamla yo jingkot nanu ru kalau wan hajan na shedin bat kala kta e karamyang jan ka jan kup jong u ti kumni ru kata ka jingmi snam jong ka kala sange no kita kilong ki benda na ka Ktien ka jong Blei ni soto angni ka ni ka Kynthei kam dei shu ka badang khana ka dei ka blasan ka bla rangba na bana ka ni ka Ktien ni yo i bakala penlut e kita ki jingyo ki jinglut jong kala pelut kai baro na ka benta bakan yo ma de ka jingpen khia da kata ka jingyo jong ka kamot kala don la ka kamai ka kaji balong ba kala da khat arsnam ro kata ka jing shitom jong ka henry ka klem Iohkhiah hi para benge parlok ba i habang yo sngo ya ka ni ka jing tho khana ni kenau biang bakan ni ka Kynthei kala yo ma e ka jingpen khia da ka ba let ban kta ikremang janyu jo Jisu kabanga kwa panwan ra padang jafi padang ni kalong hashuwa bakan likta e karmyang jan jo Jisu kani ka Kynthei kale ayo hashuwa bakan likta e karmyang jan jo Jisu kani ka Kynthei kale le ayo ngiyo sngo ya kani ka jitho khana na ka por kani ka jingja bat da shisha kani ka Kynthei kale Iohkhiah henry ka ni ka brio kat ado bakan let ban kta e kirmyang jan jo Jisu kadon kam kata ka jingile apo jong ka bejur ba ka ban lai namar ka bening kong hi kani ka jingpang Vietnam kalalong lupa ka bam khut kat kum ka niam jo ki jiu bat ka deiru ban pen kerpang yele de ya gani ngila ban syam kat kum ka kitab ki Leviticus kalanong ka bakhatsan kat khot ka ba arsan do arpunyo bahang ni kinyo i baka Kynthei ka badon ka bakum kata ka por kadon kamban penkerpang yelede bat ki baro ki baka ka kta kalong bong khut ta mudur mafikat baka likta ya U Jisu unsa klalong bong khut namar baka kti jong ka likta ya u kalalong shisha ka bai ka jele ka bajur hapo jong ka resngot nat ka Kynthei kalale ayu bakan Iohkhiah ka baningkong kani ka Kynthei ka don ya kata ka jing angnut kala raikut haladi baka David delele ban yo kata ikrmyang jan jong Jisu kabaar kala wenno ya ka jing ardatin na ka jimu jing prakhat jong ka kabalai kala wenno ya ka jing le ran kum ka Kynthei shibun ki briu kilaban kran ya ka kilaban pek kmat ya ka henry kala wenno ya kata ka jing le ran kabasau kalau wenno ya ke jing syetiang ka badon hapo jong ka kabasan kanyo senrum no ya ki an perthai baro tang bakan yo ban lekta ya kirmyang jan jo Jisu hangin yu i bakani ka Kynthei kayo ma ya ke jing pen kya amdai namar bakal lekta ki to kirmyang jan jo Jisu henry namar bakala wenglut no ya kita ki jingmut jing perkhat ki besniu lani kita ki biong ni ke negative thoughts haka dot nut ke jongka hadin bakala weng kala yo e ta dot nut ke bekut kala yo ru e ta dot nut ke ben bakan yo i tang yo Jisu kam tau pat ba fi mudur kam de ke besuk ya ka henry namar baka fokus ke jongka kalong bakan yo ya ketika jangan ke jong Jisu bakan yo kata tekum ta kani ka Kynthei
kalayo mat ya ka kamba bada shisha kalayo pediang ya ka jing penkia haga klep man bakayo ketang ki parlok beit bagin yo pediang ya ka jing penkia kum bagani ka kenthei ka bakhat artli kisnam rekat ka jing pang bakalayan kamdei ka besok bangin chulet chau blai tangman chuduai kadon kak namar kata bangin pen khot je de ban IT lot je de ban wengi ni jing sngau brio baro ni ka jing syap tieng hi kam long no blai kalong sabar no blai namar kata ka jing syap tieng ngit ka ton kam yang apa di fi ban berat ka jing le rai ni don kam ban berat ka jing ata ting don kam ban berat ban weng no apa ngi let sejanjong Jisu ka klep mat bangi let sejanjong udah kata ka dono ka jing pen kia ka kloi ba ka long ru instant kom ba ka long gani ka kenthei ki parlo be in let's say day ma pi pila yok kandu ye ka jing pang ka ba bon tli ki por ki snam phim yo ma jing pen kia pila sngo ardatin pila sngo du kha mynsiem ndeng nong ye pi brat lut ik tu ki jing sngo ki bom long kat kom ka mon jong blai ai ti lut ye le di sho trai da ka donut baro utra unyo ban pen kia ye pi unyo ban pen kia pi don kam ban wang lut ye ki jing sngo ardatin baro bat ban wan ban syam U Jisu te un pen kia un pelat un pen imru na ka benta jong pi ong tang nam ta jong pi na kam ta ki ba yeng ki ba sam jong pi ro U Blei un kerku U Blei un iarap ngin let chok trai da ka donut baro ka ni ko bor ngin let na ki jing duai ai ti lu de chok trai hajan jo mi U Blei baru kpa jo ngi ba beneng ngai ngu ye mi ko trai na mar ka ni ka bor ka ba kodor na mar ka ni ka jing slok tin blei na ka ni ka benta na ka ktin ka jame syapang ni ka kenthei ka ba pang mi snam khat artli ki snam Hendak kalau Iohkhiah nomor baka kata ikir yang janjo me try kam da ban long ya ka bakan Iohkhiah kumta lemda ka bread no ye gini ki jing snow baro na ka jimur khat jongka bat bakan yu i betang mi ablenga duai nam tagi ki khun ki jamero ki bat snap ye gini ka khubor ki bat don ap ding ke jile jo ka jing em try me da ker khu ye kiro long bala ker khu ye ka kyrteng ka jamero ko pa namar bakini ki khun jame gini ma e ka jing pen kya baka jing pelan bakin bread no ablay ye ka jing snow baro bat bakin wan sheme kum baki kilong bakin yu iru tang ye me ko Jisu unong pen kya ulong pelong ye ki baro ka buram sheme ko trangi ai namar ka jing pen kya baki khun jame ke le yo pediang menta sya ta ki ba bom jukuru amen